Uwe ubriu ubadon jing temu banyak kendo sop bat kasamla jong u kapulom no. Hadin ba kibahayeng jong kasamla jong u kilayok kem no yo u na ka jakari hapo kayeng. Kane ka video kala sapriang keleng ha social media ka jingja kadai ka balajia ha ka jela Rajasthan. Kibahayeng kilayot sngew ya ka jingsawa ka ba kamper hayeng. Kinang mut badai unong tu ubalayo rong hayeng. Kumta kidekot kata kalong yeng kilawat ya barok kawe ka yeng. Hadin kilalap ya uwe ubri ubalari hapok ka esi. Watla ula persyang ban pet kerat. Henry shem layo lat. Kibahayeng kilayok kem ya ha kapor ba udang syong khap ngiak ba hapok ka esi. Ne katia penmi le saaj le peja hapo yeng. Ula pla ba ulari hapo ka yeng banyak kendo bat ka ba iye jong u ha kapor menmet. Markumta ki bahayeng kilatim latla ya kita kisijur. Kawe kalong kemi kalaong ba ha kata ka video page kani. Da ka ba kedeu ya kata ka esi bat ubriu ubasyong ri hapo jongka. Kumno mem ya le rany ban le kumni bat ka jingmut ka basneu.